Ketin ke jong belai ni ke chan mit ke long ni kitab ke baning kong Samuel ke lanong ke bakat nyau ke dekat ke basau pusan bat ke basau punyau. Ke bang kum ni David tiu la ong hau tau Philistia. Kamu tu kalayat. Meme wan hanga da ke white lam bat do sum bat te kesti. Ngati ngawan sheme ha ke kerteng U Trai ki pait. Bat u belai ki pat yapam ki Israel ken. Yau ba me melek renbeng. Bat uni upai ba baro uni tip ba U Trai pen da ka white lam lom ni do sum namar ki Jingialehthma kilong ki jong U Trai kata gede kubor ketin ke jong belai ni kemit shisha David wong mimi wan hanga do sum da ka white lam da ka sti nga wan hame kerteng U Trai ki pai baru belai ki pai apam jing Israel shisha kani gede ke thma ka ba ganjam se la I kum ba ka pau kum ka Jingialehthma ba kenjado hagado mo kolayat ki Philistia persya Israel ki wan hagado ki wan haga Jingialehthma ka ba pau shabar Henry udanu musim baman udo setan uberung hau kolayat uba grenben yo belai ki ba ublai uba jong ki kon Israel ublai jong Hebrew ublai jong abat jong pi namar kata uni ukalayat upau hagador kum ubriu uba klan u giant uradba udakapor Henry umensim maman udan hau. Baru wan Jingialehthma ya David pat ude ubreu bala pensle jong brei itu laga jingklan bor ke jong kalayat ke bapau shabar kat ni Henry de umensim maman udan hau. Namar gada ken ulapan bana wong meme wan hanga da ka white lam do sum bada gasti ngawan hami pat shami da ka kerteng U Trai ublai jong ki pat yapam jong Israel ken U Trai ki pat Long bay namar kata gadon kami ngabde firu bahaba Jingialehthma kebagan jam sim ki wan bet ke kerteng jong U Trai ki pat ni wan bet ke kerteng jong U Trai jisu ubelau U Trai ki pat jong kabanang ki pat jong kendau ki pat du jok paro ke kerteng ke bahalor ke kerteng bat hang ni David ro wong ba namar kata u ublai jong ki pat yapam Israel ublai jong abat jong philo ublai jong ki pat yapam u jisu long ublai jong ki pat yapam jong kabanang baro kowe jong ki angel baro kowe bat jong ke kendau baro kowe namar kata ken wong bahaga ni ka ski men yo tip u ni pai ba baro ru ni yo tip lang bo ublai chupan U Trai jing chupan de ka white lam la ni usum namar ki Jingialehthma ki jong U Trai ngaban pila ni don ke thma ka bakaya man sim kan ma ni ko wei ni mele de ka snam ni mele de ka do ni mele de ka white lam le usum de ka siloi Henry ha ke kerteng U Trai ki pai ma ki Jingialehthma ke de jong U Trai la de Jingialehthma lo Calvary lo de job lo de slia ni ka bor ko setan lo de shimno e ki tiar de jong u le de job ka bor ka pop ka bor ke chingya paro u le chigi bam chigot ken o ni lo U Trai ki pai ya pam je ka ba jong pi de job kyau no ro ke mar ga what ship ti ng de long